Hato kajing ang nu Jong Neymar banunya lekai ha ka FIFA World Cup arja penro kalakut neem. Lani udang la banwan phaibyang. Labun snem Neymar uday ukulur bakong sanjang ke Brazil. Uday tang mau ubala banyakun bat ki legend como Messi bat Ronaldo. Henry menta ki kila kelalun. Menta Neymar ula dap lai pesau snem kerta. Ula lek phaibyang syaka klub kaba ulas dang ke Santas. Henry ki mlong ki bapa. Ula thep kat to kat ne ki gol haoi. Henry ki jing musau ki dang long ka jing ka bakrawi o. Ula do bon ki jing la kai namar ka jing pambyang kamen. Bat habau uye lek kai ro long kum menchua. Ka ba kham sungos ir ka long ba Neymar hi ula ong. Le se ngan song thai no shen. Kata ka pynkyndit ya barok ki fans. Ha ka ju ka por o coach jang ka Brazil o Carlo Ancelotti. Udang te ya ka ken hun ka ba klain na ka banda ka World Cup. Bat pitip ayu. Sham lajit ya Neymar ha ka squad ka ba dangshen. Balay. Namar ba pat biang pura kamen. Menta ka Brazil ka dan pun ki player ki ba klain kom o Vinicius Junior. O Rafinha bat o Gabriel Martinelli. Kumta ka jingkli ka ba he ka long. Hato ka Brazil ka dang dan kam ya Neymar udang ngit bau nla banwan phai henry ka por kala diri o hato wan phai biang ha ga jing la kai ka ba khaddo lane ka jing ang nun Jong Neymar kala kod ong ya jing mo Jong pi ha comments but what great when subscribe na ka banta jing atho khana sports coverage shibon